Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing bamdan jabing bat klem buram lang ginong nya kali kawan ra kajing sok sat ha kalet kawan ha ka step jong kan riu tarik unok pra arajar arpuar ha ka bala ja kajing theng kali ka bajur naduk ka por pra baji men step naduk lat lo mau ba shaduk ki benta ka nyo mer apushalong kajing snia ka we ka boss ha khong dong ka lat lo mau ba ka watmu banwan shalong kala penduko ya kalet kawan nalor kajing klam akor kinong nya kali bawan na kate ka ju ka than da ka batan ro ar sertap lai sertap klam da ailat wadi kali ket nong pang kani ka jingle khlam akor kinong nya kali kala pen bitar e ki wei bat ki bayat kat kom ki kendon nya kali bat ki bor pulet penyat kali kiri ban shim da ki kendon ting e ya kom kini kinong nya kali khlam jabing